Wat la ki bor pynïaid district jong ka West Khasi Hills kim pat pynbna lane pynmih ïa kano kano ka jingpyntip ba yn plie ïa ka Ïew Nongstoiñ. Hynrei lehse tang namar ka jingsngap ïa ki khubor hamsaïa, ka la pynlong biang ïa ka sor Nongstoiñ ba kan khapngiah na ka jingtuid jong ki paidbah na kylleng ki jaka ka thaiñ nongkyndong. Kane ka la paw ruh mynta ka sngi ka 30 tarik u Lber, ha kaba la lap da ki spah tylli ki kali kiba kit ïa ki passenger na kylleng ki shnong ki la poi sha sor Nongstoiñ da ka jingthmu lehse ban leit thied ïa ki jingdonkam ki jong ki. Kat haduh ba kane ka la pynlong ka jingkulmar ruh ïa ki bor pulit, pynkheiñ ruh ïa ka jingbthah ïa ki bor district. Kumban shu pynkynmaw haduh mynta, ka jingpynjari ïa ka kyndon 144 CrPC bad ka curfew kan dang ïai bteng ha baroh ka West Khasi Hills District, bad kane kan ïai bteng haduh ban da pynbna da kumwei pat. Shuh shuh ban ïada na ka jinglum paidbah ha ki ïew kum ha Nongstoiñ bad Mairang, na ka liang jong u DC naduh ka 28 tarik u bnai Lber 2020, u la dep ban bthah ïa ki nongïalam shnong, ki sordar, ki headman ba kin thung ïa ki agent ha la ki jong ki shnong ba kin leit ban kit ïa ki marbam na Nongstoiñ bad Mairang, bad ban pynpoi ïa kitei ki marbam sha ki shnong bad ki jaka ba la pynbeit, bad baroh ki nongkhaïi bad nongsam marbam ha Nongstoiñ bad Mairang ki dei ban die ïa ki mar ki mata tang sha kito ki briew kiba la thung bad ithuh da ki sordar bad headman jong ki shnong, ha kaba kane haduh mynta ka dang treikam.